khubor chipang kapam Sunday ka degi jing rocky ya ka siu thwa ya ka bo jisu leit ban rung hapo ka nong ba Jerusalem haba ulait ban rung ka ni ka nong ba Jerusalem dala poy ti ki nong ret ka bakot ka bat fetch upa ki angut ki sunran ong to ki leit chamar persya ka degi shnong pinlap ka kada ka bala syakum to pelait ka kada don manu ba ong balai pi pelait no ka kada to ong bo try la don kam Berapa kini keseluruhan kilat kilap badung kekada kepala syati, bagi pelajar kekada. Di kita beri kita kenruat jika kekada kita orang balai pihak pelajar nak kekada. Keseluruhan kita orang utrai uladan kam. Kila sengap jar, kila pelajar bagi kekada kalau orang balai luit. Bagi walam mereka kekada su Jisu lah kila pensiang mereka jain, kaba ramdor, kaba kodor hak kekada. Bagi la syong Jisu la syong kekada. Ula rong si kenong ba Jerusalem ki breu kia mani yo trai ki ong hosana yo boj rong tame hosana yo kunu David hosana ya utau ba hajrong tame o long belker khuyus iem wan ka kreteng jong trai ki ai ka jing ai go ka jing yaro ka ba krau yo Jisu ka kada la syak penan buram ya ka namar bo Jisu syong alor ka kada ya kada hake kitab Exodus khatlai ong ba ka ukun jong kada ulong ba bam khoi te ka ba chung Blei hapan siu spa sho ala wei blang ya ka ban ai jing kinya sho Blei khang ba ka kada kan long khoi te ya ka kada hapan pun khoi te ka blang perkhat ya ka ai ban ai jing kinya sho Blei kan utam ngabat phi ni long kum ki kada reu Jisu wan kum khon lang bro chung Blei ban ai ka jing kinya pan siu spa yengi khang bang long khoi te ka ma chung Blei kan ka kada ka long ba syak khum ka ba syak Jisu pelait ketika kada agar pam sendiu Jisu pelait ketika kada pun wanra ketika kada syu usyong halor ketika kada kepala syakum ketika kada kala banyak tangkat pekum ke jingjrong jonu talai baro syamingi sepngi north south west east kamla banyak palat yo ke jingjrong jong talai la syakum gerendang namar kata kal don ke jing kenjeri jong ke jing ketang kenjeri jong ke jing susi kenjeri ke jong jing pang kenjeri jong ke jing pitar kenjeri jong ke jing cenjar ke jing berkat kenjeri jong ke jing pang ke met kenjeri jong ke jing syate syakum Jisu break no pelait no ya ka ban pra ke jing syate budu walam ya ka Jisu wan ban pelait yang abadi pi budu syong halor jong abadi pi penan burom yang abadi pi wat kan ka kada ka ba nyopo e ka ki khun sim kembet ban syong halor ka kada Jisu jet ban syong la pendap ke ni thulu pa sekaraya khandai ke bang hakami usim jong pa wan ulong ba jamnut ber syong halor jong ka kada halor khun jong ka kada ike Jisu jet ban syong dan jong ba jong pi wan penan burom yang abdi fi pikaloi ke ni ke janmin la ni ke step hang nunu pidan ong try ngadon nang ni Jisu oi ngalong tangkum ke kada ka bala syak khum bala syak te ha jing susi ke jing janjar ha ka pop pat ke ai ke ba ja ke jing emchanga nga kwa ban plai lu yele de ka ba idea de shame try Jisu kwa ban plai yafi Jisu kwa ban penan kam yafi Jisu kwa ban shong lor jang pi oi ngalong tangkum ke kada Jisu su spai ngam de fi ta ka snam ka chungu ha ke ni ke jan de plai lu yafi kapan bana ke ketang Jisu Kristus bo try ba ka jing plai lu yafi ka jing ban khia yafi ka jing pedem yafi ka jing man ba yafi ka jing snai ke jong try ka jafi ni kada lo dap ke jing kemen ka buram ka bakrau ki beri ki pe ni kada ki bi isu kada ki Jisu ba shong alor ka kada apa bisa Jisu ban shong ka jing im ka jong fi ki beri ki yo Jisu ka jing im ka jong fi ki bi isu fi compare phi lang wei bisa Jisu ban shong ka lo jong fi Blei kyrkhu fi ban tap fi no ai fi ka jing start ka jing shampang leng bai ni khubor ka ban kat ha ka teng Jisu ban bana long phi bala lai lu long phi bala khia long phi bala dap ka jing kemen ka jong Jisu bala dap ka buram ka jong Blei ba phi ai ti su Jisu ha ka teng Jisu ka ban bana ka kdien Matthias arpwe hin pole ka kot ka ba ar lai ka jong Jisu Kristus otrai i doai nge pan amen